Syukur nakaslem jong unongsan hima. Uba Mandilos Nongbri ukertong naga NPP naga 26 Langren District Council Constituency mentakasi kalai phoi terik ukla lingkot Arhajar Apusan ulayo ban pendep yaga jingtep kerteng ha returning officer Uba L Kinjing naga benta ke MDC election Arhajar Apusan ke Bansalong ha ka phoi terik urempang Arhajar Apusan ha ka ni kesni lasan ran lang ya Uba Mandilos Nongrem da Uba Ketbor lang Nongrem State Secretary ke NPP Uba Maita Marwen, Uba G Nong Siang, Uba NLB T Sangma, Kinong Kasyan bat Kinong Tri Party jang Kalangren Constituency. Di ngadai kaniga sin baningkong nga ban yakun ni ka election di kumu kandidat mai ngalayat keleng kisnong ngala pedeng kicigi jok kipai ba ba kicing kersan jok kipai ba di katkum kacing so jonga bat kumba ni POE bangi don kacing kaben akan ka election pangin yo pangin poisyak ya katangam tip namar ba ni nakaleng ka jongi political party ngim lapor ban pe jikiwe ndrengi tre la ka jong kam te ngamtip bano badai umenyo penen ndrei ngi kamen ba tangkawe ba ka tim ka jongi ka dika ba ka party ka jongi ka don ka jingi le menta ni don ka jingkermen ya ka thong ka jong pinum ta jong ka konstitusi nda pio ka jing job katai haba ngapai sya ka konstituensi ka jongi ni dang sadin hasibun kiliang akaroi ka pa akibenta baro midang sadin te kalong ba dang apoi syak tong ngan tresh tom pan urlong ikini jingdon kam kiba kipai ba kum kadong kathan kidon kam yaka jingyarap na kabor sorka yaki yaka roi ka par para ka bakentiu yaki wikiwi kiba ngidang sa ta kijituna konstituensi ke jung au ko ba fiklam ya election ya kena election mo mamta to ko le sibon num ta jing kali na kalian juga ngan ong tangkat ne kumba ngaju keren barbor ba ka party kamdei ka private property jongno ka party kadai jongi lang baro haba kani ka tim ke jongi ngilai perkhat lang da baro ki dekhot jong ka party hapo jong ka constituency naka block committee jongi bat ngi sodei ban ong bangin jet yu ba Mandilos usam larang ba jong ka constituency jongi ban kit ban ba ia ka kya ka shon jong ka constituency kum phale so na uhi mentasi ti na kaliang jonga ngam don i ban ong kata namar ba hot ngalele ya ke election house nam adar ka khandai tenrei menta da ka wei ka sur da ka wei ka jingmut da ciberkat bangin ai ka jing kesan teli telani ba Mandilos man pendikna ba ka parti jungi kan yo so jong jing job ha kani ka por ka pemerintah kata kadai ka ba khmat te kumba ngalele ya ka MDC mentang don senda baik ba Mandilos haki jing yat lanti ya kani ka kam te kata kadai ka mensim ka bangin yatre na ka mentah kani ka parti bat ngi scam ba ta ka jing kerku bat ka jing lam jong play lese in boy ha ka thong ka jing job bat pi te kumolong munta i ba danggo i kumno i ai khubor kumno nam ta jong pi lain don bat pi ne in election no pi ha kanu kadu ka political party kamju don kata kapan ong ba ngin don sa ne hakaju ka party ne ngin nom don mo ti kuma pi sakhi la jo ki khmat menta ba hang ne ki don ki breu jong ba danggo mangaru adayu leader jong u mansha ba nelbi don hang ne kini ki porlok be don hang ne te barok menta kini ki wan ha kaju ka tim na kamta ban kasyan ni ba Mandilos hang ni ka pen i ba ka don kata ka jing phai ya ki jimut jing perkhat jong ki nong yalam jong ki pajba jong ka constituency shauni usam larang ba bat ban ong momenta ba ka tim jong ba danggo kala don lang kadai ka jing sisa bat umdei tang ka tim ko pala don lang mensua hendrai ki wei patru kila don lang hang ni tedai halor kata ka dong rim ba kumbang ong na bastang ba unanimously hingi sim ya karai ban pendiang yunu somarang baru da ka collective decision collective responsibility bat ngangai ba da kata ka bamut ba da ka tim
kabarim jung ibarok hoj rengkat bat kini buan thamai idon ya kata ka jing soskem bangin ya yat ya kini kapor kebarang sa bangin ya pensung thu syu ya ki nongrem ki baka parti badan pan pensyai syaki baik jong ne ka konstitusi jung Pak Danggu ru sila dap tip hi te pili I de kini ki breu jong Pak Danggu ki don hang ni tengah nget ba ya ka ba de hi ba Pak Danggu simet te I ngan I haka jing start jong uhi ban ong ngan nomla ban keren menga on behalf of Pak Danggu at this point in time ten re nganget scam ba mo un so ong hilade ten re ka kam kan keren kam jam ban ka ten ku ma phi mi pila ong menta ba ki breu jong Pak Danggu ba rem ki ba thamai phi ki don lang hang ni te kamut ba kata hi ka kam kala keren hakane kasni mo ia ka badai ka statement ka balong personal baik jong Pak Danggu tengah I hai Pak Danggu hi ban keren kata